Ngai kublai pi baro stajisin agni kapor hag gerteng kabadon bortam kabat thiang tam ka jong trai u Nongkhryiem jungi u Jesus Christ u Jesus u bahaga gerteng ga jong u ki khosi u baro ki dam khrop bat baro ki thli ki pla ba u long u trai ka gerteng haba ki ksoi ki shapting ka gerteng haba ki ksoi ki phet ka gerteng haba kala pen remno itu ki bor jong ki baman baro ka gerteng ka jong u Jesus ken ngai kublai pi baro bal nganget gani ka sngi ka long ka sngi ka bala kerkhu ya pi bal nganget leng bagni ka khubor pin yo diang ya ka bor ya ka jingshai ha ka jingim ka jong pi ngadap ya ka jing sngongu ka jong blai ya ka bang yo ban share ban sam ya ka ni ka ktien ka jong u ha pedeng jong iken bal ni ka por nga kwa ban ya pai na ka ktien ka jong blai ba ka ta ka long na ka city ka jong Paul sekinong Ephesus kalong ban riu ka dekat ka ba shipo ter kini kilong ki kentien ya ka ba upol utho syagani ka balang ha Ephesus wang ka dekat ka ba shipo kong ha ka ba why not to long ki ba khlain how try ba ka bor ka jing khlain jong u to long no ki ba khlain ha ka bor ka jing khlain jong u kani ka ki city ka ba upol utho syagani ka balang ha po Ephesus utho syagani ki banget hapo Ephesus banga snow kanir kalong ka Khubor ka U Trai ukwa ban kren yingi ki banget ki badon hagani ka nongba aga jongi ya pi ki banget ki badon ha ki district ki baper ki badon hagani ka jila aga jongi u blay ong to long pi ki ba khlain tu long khlain ha ka bor ka jing khlain ga jong u banga snow kanir ka tin ka jong trai ong to long khlain thik kumbawang tulong ka jingshai take kum ha ka Jenesis kalnong ka baningkong tu ka dekat ka baningkong baar balai habau blay ula ong ka dekat ka balai ong tulong ka jingshai bat ka jingshai kalalong hang tu ter ong tulong ka rengkau tulong ka seit beneng tulong ka tu jing tau bat habau ong tulong bat kalalong man nga snow dan apring jong pi ka ni ka por pi don ha ka jing snow talat pi don ha ka jing snow that jong ka jing im ka jong pi namar kita ki jingele ki ba pi piale man la ka sngi pi snow that man nga snow bo trai ong ha ne ka sngi to long khlain no ha ka bor ka jing khlain ka jonga man nga snow utrai ha bo ong to long pediang ya kata ken kamariang kani ka badum haba kaliyo snow ya kata habo blay on to long ka jing shai ka jingdum ka pediang ya ka ne ka jing shai bat kala long ka jing shai lada pidang don ha ka jingdum jong ka jing im lada pidang don ha ka ta ka jing snow si ha ka jing khuslai ha ka jing shepting ha ka jing do jing kermen utrai ong to long ka jing shai to long klan bat nganget ha ka ne ka sngi kedar ka shai ka ta ka jing im ka jong pi tolong klan ha ka bor ka jing klan ka jong u hallelujah kani ka balang ha Ephesus ru kadai ka balang ya ka ba utrai hi Ukraine Yau syakri ujong upen pau ya kani ka balang haga kitab jing pen pau kalnong ka baar ka khot ka baningkong ter ka balang ha Ephesus ladang ipet ya kani ka balang ka Bible ke thu ingi hoi kani ka balang ka ba i U Trai kani ka balang ka bamnget kulmar kani ka balang ka bada bishar ya kita kinong elap ini kita kinong plai ya ka tin trai kita pet bin pa bin kita yet kita pet bakim juk peniang kulmar kani ka balang ka ba i sisa U Trai hendrai kani ka balang ru ka bala telot no ken ban i U Trai bagata ka jingi kelas dang man kriat hagani ka balang ha Ephesus baru trai ai ni ka Khubor o ya ka jingi ka baningkong wan biang siya kata ka jingit ka baningkong dan apring jong pi kani ka por pila pediang yo Jesus Christ ka jingit ka jong pi kelas dang ban telot bor ka jingit ka jong pi ka sedang ban belat ka jingit ka jong pi kelas dang ban letno na kata ka donot ka jong pi yo trai henry trai ong ni ka sngi tolong klan ha kata ka bor ka jing klan ka jong trai kumbau trai ulong uba klan ban it gumutaw ba kraw ba it to ay mabapir pinlong ken kita ki ba klan bat kita ken ki ba theno ya ka donot ka jong pi ya ka jingi ka jong pi au trai padeng ta ba pi it yo trai pidon ken ya ka bor ban king
ya kita ki jingking atiar ke jong trai. Lada pitlat usipai ubat telat umla ban king ya ka jingking atiar. Lada umut ban lek le thama, lada udan ke jingpang penher kpo, lane udan ke jingpang bayong khli, lane udan ke jingpang hakamat ke jong onamla ban ya lek le thama. Dering ta lada ubrio udan ke jingtlat, udan ke jingpang ka baken jaman sim. Lada udang im hakapop, onamla ada lele ro ban kit, ya kan ke lengkor ne ban king ya ka lengkor ke jong trai, ne ban king ya ka atiar ke jong trai, haga jingim ke jong trai wong tolong klan. Haga bor ke jing khlain ke jong trai wong tulong khlain nganget haba pi khlain men ta ke sngi pidon ya ta ka bor ban king ya ta ka jing king atiar ke jong blai baro badeng ta nganget haba pi pediang ini ke ketin pi pediang ya ke bor pi pediang ini ke ketin pi pediang ya ke jing penslek ke jong trai hoi u David kan mau ya ke ni haga bor ka bumut bin le le thma baru Goliath la ya ta ka jingking atiar ke jong usol. But namaru David ulang brio barit. Namaru David ulang ukna kam yahap kata ka jingking atiar. Ka jingking atiar kahap ban yabyang baru tahu brio. Tadeng tala da hilong ibarit ni ibatolot hakata ka jinget hakata ka jinglong jingim ke jong pi penom la ban king ya ka jingking atiar ke jong blai. Tadeng ta pihak ban long ki brio ki baklan. Ki brio ki balayo ya kata ke bor ke jong trai. Syuk ki bapang ha kata ke jingpang jong ke pop. Mdei syuk bapang ha kata ke jingpang pertai. Ndrai pide ben long ki baklan. Ka bamut i ki baking i ke jingking atiar ki dei tang kita ki brio ken ki balaya suk baru blai. Lada pimpat ya suk baru blai. Pinom la ban king i ke jingking atiar ke jong blai. Yesuk baru belai, kenang ba pinlong ken kita ki sipai ke jong belai. Ban ka ketin ke jong belai ka ang, ba U Trai bala thung ya pi, ban long sipai jong. Dei ma bala thung ya pi pule ka ta na ka Timothi ke nong ba ka khot ka balai, ka kren dei ma bala thung sipai ya pi. Hallelujah. Ba deng ta bu thung sipai, tang bu shu thung sipai. Henry, kumbaga sorkar ka ai kita ki tup ki man ki atiar ya kita ki sipai jongka. U blai haba u khat ya pi, haba u jet ya pi, u equip ya pi ru, baru ai ya pi ru, da kita ki tiar ki jong uken. Kenang ba pila ban yeng ban ya le thma ya ka bor ke jong waman. Ngidon ha ka thma man la ngi. Mdei bangi shu thia thai, mdei bangi shu ya chinisatai, klem jingmut ke jingem ngakwa banong ya pi. U soitan udang don. Bat kat bau dang don ude unong shon jangi hau ba ngi hau ban yale man lagas ngi kata katma ngi don kam ban yale thma man lagas ngi yo ba ngi dang thia yo ba ngi dang insting ba manuan ba deng ta un ai ka surprise attack jeling uta ken un kalan ba deng ta ngi hap long ready man laga clip mat ngi hap long well equipped ngi hap long ki bala keng atiar man laga por Magini ki sngi ke bangi em ong ketin ke jong blai. Ki long ki basneo. Ke babel ke ong la ngi pule ke ni ke por. Hak ba why not to long fi ki ba klan how try hak bor ke jing klan ke jong u. To king no eta ke jingking atiar ke jong u blai baro ba pila ban yeng persya i ki buit tap u soitan. To king no ya ke to ke jingking atiar u blai ba pila ban yeng persya ya ki buit tap u soitan. Lala pimdon ya ke jingking atiar pinamla banyele ya ki buit tap ki batap ipi ki buit ki jong syaitan udon ke buit baru tap ya pi kan mau baga babel ka ong bau syaitan ulong kum tau sing obakarho ubaya cherum shaneng baru pet yano ban ngut teli ketin ke jong blai ka ong ladangi pule ka shithi benen ka Petros kalenong ka basan ka dekhot ka bapra ka ong to pinle adakar to pin sharai naba utaw nang ele jong pi bo soitan kumusing o bakorho uyat keleng bo udawat knang yeu no bo nyo ngoy teli yau ta to pin ele persya ki bayang skema ka jingai daga batip badang pendep ya kita ki jo ki jing syak shitom ha kita ki para baget jong pi ki ba ha ka perthai ka tin ka jong blai ka ahang ni bo deu sing henre deu sing o bangoy teli using ubalong ru kum besan kan mau ya kan bo syaitan udah to sing ha udai ru utau besan ulayo tapi itu ke sen ha
Kim jupuk ki senhe ki khlain chuajai. Ndala khlain ki khnyat suki haduk ba utau merat lada kadega skei ne lada de unono ja jing thao. Kembet trat ne de ubriero. Tau senhe ki kembet suki ki kedia ni ki sing ki shro haduk bada jam ke khnap. Haduk bada yap ler bat kumta ken ndala yap tau bre ungut jai suki. Kata kadega kaplan Barkarukom, ka Shillong, jong soitan kumusing uba karho, uba apro ban ngut teli, yau no, uba lek biet, uba lek sting. Tadeng tap, lada pidai ki jong trai, lada pidai ki bala pediang U Trai Jesu, kambiang tang bala pediang U Trai, henre ula khot ya piru ban long sipai, ka ketin ka jong blai ka ong kum ni, Timothi ka lomba ka khot ka balai ka ong. Mame namar kata tu syaksi tombat nga kumusipai ubabahau Jesus Christ. Amdan uban so sat ilade kini gi ke jong ni ke jingim. Habo le ile thma. Khnang bon yo ampan so bha yau ta bala thung sipai ya u. Habo try ula khat ya pi ke jing penem u thung ya pi kumusipai. Hato kumusipai pi don em ya ke jing job. Hato pi pen so bha em yau ta bala thung sipai ya pi. Tien ka jong blai ka khat ingi hagane ka sngi bangi don hakathma ka jingkli kalong pi don em pi kek em mielade ya kita ki atiar ki jong blai baro ka tien ka jong blai ka ong to king no to ki jingking atiar jong blai baro ba phila ban yeng persha iki buit thap jong soitan lada phila don ya ka jingking atiar ki jong blai phila ban ya le yo soitan lemda kum tau sipai habau lech da ka ti suda syakathma marsen lech Jeling ula let baron kelan ha kita ken ki kuli ki bawan her na kita ki nong shun lada ya ladi uklem ya dab ha pini ki don ki sipai ki don ki puli ki pong ki bullet proof ki don ki balapen krek bhai ki pong ka helmet ki pong ya ki juti ki pong ya ki sapti sipai ki jongki ki ra ya ki suloi ki jongki ki ra ya ki tiar sipai ki jongki ha baki klele thma hatu pi kop nam ya kata ka jingking atiar ke jong blai pi pong nam ya kata ke jingking atiar lemda kumta pi don klem atiar ka wa mot pi de kristan uban sa yap no pi de kristan uban sa rem no pi de kristan uban sa phaidin no lemda pi don ya kata ki atiar ke jong blai ka tin ke jong blai kong na ba ka jingele jong pi kamlong ya ka snam ba de ka do henre ya ki hima ya ki bor ki nong sanchar perthei jong kene ke jingdom ken mau kene ke jingele ke jongi kamdei ya ki nong yalam jongi kamdei ya kita ki nong sanshar jongi kamdei yo paramarjan jongi kamdei yo tu tunga jongpi lene kamdei yo ka tengah ke jongpi ni ki khon ki jongpi kamdei ya ki breu ka jingele ke jongpi kamdei ya ka do ya ka snam kamdei ya ka ta ka ba phila ban bat ne ka ta ka ba phila ban yo i ka jingele ke jongpi ka dei yo saitan ya kita ki bor jong u ya kita ki hima ke jong u ya kita ki nong sanchar jong u kan ma bo saitan ru udon ni kita ki nong sanchar jong u de ma u het bar hapo jong u ki dan shibon kita ken ki badan hakal liang ga jong u ki ksoi ki ba per ki nong sanchar ki ba per kita ki demons ki ba per kita ki fallen angels ki ba per ki badan banyale bat pi kita ki angel ki bala hap no bata ki ksoi ki krai kita ki bor baman Kidon lagi jong ke bor, kidon lagi jong ke kerdan. Kidon lagi jong ke department ru. Kiksut kidon. Ya kita ki bor, ya kita ki hima, ya kita ki nong sanchar. Tadaing ta piele ya kita ki bor. Ya kita ki hima. Ya kita ki nong sanchar. Klem atiar. Latikna bapin rem hagani ke jingele. Tadaing ta try ong long khlain. But apabila long khlain, piking itu ki atiar ke jong blai, banyale ya kita ki bor jong ke jingdom. Kiai ya kita ki jingbaman, ki bagen jaman sim hagi jaka beneng. Kamut kani ke deka spiritual warfare. Kiai ki baja ke jingim jong pi ke deka spiritual warfare. Kiai ki baja ka kam ke jong pi ke deka spiritual warfare. Kam dei tu Nongkhryiem jong pi, kam dei tu malik jong pi, dei ki brio. Kita ke spiritual warfare. Nani ke jingele thma ka bagen jaman sim. Tadeng tau nong shun jong pi dei tu malik jong pi dei tu Nongkhryiem jong pi dei u brio henrei u dei u baman. Kababal ka ong.
Nabakum ta tufin shim haladi ke jingking atiar ublay baro. Ba pila ban yeng yele haga sngi basneo. Bara dep ini ke baro ban yeng scam. Da fila king ke jingking atiar ke jong ublay. Pin position yele di. Kisipai kim ju ya kum to. Pini kisipai ba ki ya ki don da ka position. Kim ju le kulmar ta ka daw. La hikai shoi ki kumno bakin long discipline. La hikai ki kumno bakin tur sya katma. Mdai bo shumare kulmar, mdai bo shu ya le kulmar. Handai anda ba pi pila long kita kisipai ki bala thong do blai. Kin mau. La position ni pi. La train ni pi. Kumno ban yele thma. Ta dehing ta la position ni pi ru. Kumno ba piniang ban yele ya ta ki bor jung ka jingdom. Bangas ngau try train ni pi. Baru ai pi ru. Ya kataken ka position ban yang scam. Pihak ban yang scam. Hagat thma pim la ban yang jalwai. Hagat thma pihak ban long ready. Pihak dan ka position ban yang. Piyang haga liang ga jong no. Piyang kum no. Piyahat kum no. Pikran kum no. Piperkhat kum no. Ka ka position ka jong pi. Piyang scam kum no. Ka tin ka jong blai kong. To yang ong ka tin ka jong blai. Balapan po ialah ka sengkai daga jing shisha. Fidan ya kata ka jing shisha haga sengkai ka jong fi. Ka jing shisha. Ujisu ulong ka jing shisha. Tadehing ta haba pi let yele thma pim yele haga kerteng jong pi. Usipai umdei ba u represent yalade. Usipai u represent ya kata ka hima. Ya ka ba uwan. Tadehing ta lada la jit sipai ya pi dau trai Jisu kamut piayeng ban yale haga kerteng ka jong Jisu. Haleluya. Tadehing ta kumangaju hikai na kapor sa kapor. Ka kerteng Jisu kadai ka kerteng ka ba job. Ka kerteng ka ba halortam. Ka kerteng ka ba penram ya unang syun. Ka kerteng apa ki sui ki ting. Ki bor jingdom barok ki syap ting bat ki kinyo. Tadeng ta pidon ya kata ka jing shisha. Pidon ya ka kerteng ka jong Jisu. Pidon you know Jisu ha kata ka jing ka jong pi. Hasengkai ki pai ki king de ki kuli ki tap ki kuli. Pidon you Jesus Christ ka jing ka jong pi. Ha ka sengkai ka jong pi. Lakhan you try na ka jing ka jong pi. Hatu Jisu umi na pi. Ka tin ka ba pikran, ka kam ka ba pitray. Hatu la pen pau na you Jisu. Ki bria ba ki pet ya pi ki inam you Jisu. Uksot ya bu pet ya pi wi inam you Jisu. Bon sing soi pet ya pi ore ni dos janga. Ari ka ni ka dos janga. Lada phim dan you Jisu. Ki soi ki thu pi de ki ai. Dai ta kam dan jingmut ba pinyele e ka bor ka jingdom klem ka kerteng u Jisu. Ka Bible ka ong ba pinyo itu ya kata ka jing shisha. Ka jing shisha kan pelai lut ya pi. Lada pi don yo Jesus Christ balong ka lenti ka jing shisha bat ka jingim. Katakan ai jing lai lut ya ka jingim ka jong pi. Hallelujah. Pinot man kot ya ka kerteng ka jong Jisu. Pinot man pertai ka kerteng ka jong Jisu. Pinot man ya lap ya ka ni ka kerteng ka jong Jisu ki benreu. Lada pi don ya ka kerteng ka jong Jisu ki ting ki ksoi abaki yo sngo ya ka kerteng ka Jisu. So upet ya pi, ui tan komi barit Henry lada upet ya pi baru yo ba pi dan yu Jisu. Ukso yu syap ting ya pi. Tadehing ta, lada kono pelai lut ya pi. Fin long give la light lut da shisha. Ong tin ka jong belai Jenesis. Kalanong ka pra ka dekat lai pun reu. Lai pu ar ka ong. Ba pinyo itu ya kata ka jing shisha. Ka jing shisha kan pelai lut ya pi. Badehing ta, bau Jisu ru ulang ta uktin jong blai. Yonis kat nyau ka ong. To pen kan tangi ki da kata ka jing shisha. Ka ktien ka jong me ka long ka jing shisha. Ladangi don yo Jesus Christ. Lapen kan tangi ngi ha kata ka kerteng. Lapen kerpang ngi ha kata ka kerteng. Bagi ksoi ki pet yang ngi syap ting ngi. Namar bengi don ya ka jing shisha. Hallelujah. Piking ya ka jing shisha ka jing im ka jong pi. Lapi don ya ka jing shisha. Ki ksoi ki i. Ya kata ka jing shisha, bat ki ksoi ki syap ting na maruk soi udeu balam ler. Ka Bible ka ong bau soitan udeu balam ler, bat ukpa juga jing lam ler. Ukraini ki ekin lagi jong hi kam don ka jing shisha. Ladang im don ya ka jing shisha u thok uksoi, ulam ler uksoi. Ukran kum ne kum tai sngo kum badai ka shisha, henrei pila syak lam ler. Henrei lapi don ya ka jing shisha. Uksoi la syuk ban thok ban syukor ban lam ler ya pi. Wat la daw pen ikum bakalong ero.
Henry kan mau ya kan ni haleluya kan mau ya kan ni la fila don U Trai pi don kan ya kan jing penem pi don ya kan jing pelat pi don ya kan jing chop ha kan jing im kan jong pi la pi don ya Jesus Christ walong kan jing shisha haleluya haleluya tadeng tang kwa banong ya pi kan ni ka sngi ka bamenta haleluya pi don ya kan jing shisha pi panpo ila di da ka jing shisha kata ka di ka atiar ka maningkong ka kerteng ka jong Jesus Christ hallelujah pidon ya kata kerteng ka jong try bat ka baar ka ong hang ni bat bala king atiar ya ka jing dashadhem ka hok pidon em ya kata ka jing dashadhem je ka hok pidon em ya ka hok ka jong Chris ha ka jingim ka jong pi don ki bri ka bisong Jesus han kim don ya ka hok ka jong blai pat ha ka jingim ka jong ki pidon em ya ka ni ka hok the righteousness of Christ in you. Pidon em ya kata ka hok ka jong Chris haga jim ka jong pi hawa pi lele thama pi sngon em yalade ba pi dei kita king balalat na ka pom pi sngon em yalade ba pi dei kita king bala yo e ka jing map pi sngon em yalade bu traw la e ya pi ba ka ding pnau la ba ka jing pang jing stam ula ba ya kata ka pop na ka jim ka jong pi ula ba no kan ya kata ka jing yap ula ba no ka jing perem ya kata ka jing tim na ka jim ka jong pi sngo thu na bau trai la de penduk ya kata pidon em ya kan ka hok ka bau trai ai na ka ding phna ya ka pop jingi baro shem no halade but nalade ai ka hok ka jong u happy pidon em ni ka hok la da pi le thma la pi sngo pi dang pop pi la rem la pi le thma pi ban kan ma ya kan ni ba pi de ki ba hok ki jong trai pi de ki ba hok ka jong trai kan ni ka hok ka jong pi ka ya long ka sti ka ba ka ba da ya pi ka jing da shadem je ka hok kalom ka bulletproof la da siat ka don ka jing da shadem kam le na malaka ya ka shadem ka jong fi da hok ka jong blai pitip ne bu trai la pen long hok ya pi pitip ne bu trai la sat ki pop jong pi lagi pop jong pi ki sau hen han kin le kat ka yor lagi sau berthu kin le kat unyu lang ber ali tunginya satnya lem mong trai ale tunginya satnya lem kabamut hi habang nga ngalapen kesan uei ubala ban penrem yau ta bangalapen kesan utrai lapen kesan ni pi kin ma pidon ya ka hok ka jong blai bar haba pidon ya ka hok ka jong blai pilong ki reu khoi ki jong blai pilong ken kita ki breu ki sins ki jong o pim dei shu tang ki reu niam pim dei shu tang kita ki bla khot ki kristan dei pi de ki reu khoi ki jong trai. Do you have the righteousness of Christ in you? Pidon em ya kata ka hok ka jong Chris. Pada pile le thama kan mau ka jing shisha ka dei shao Chris. Pada filadon you Chris. Pidon ya kata ka jing da shadem ka hok ka jong. Pidon ya ka hok ka jong Chris. Hallelujah. But hadin nang ta ka balai ka tin ka jong blai ka ong. Ka baning kong ka dei kata ka jing shisha ka baar ka jing da shadem ka hok. Bat ka balai ka ong balapan pongi juti haki kijat ka jing la kloi ka gospel ka jing suk ka bumut lada pi pila yo ya ka jing shisha bat haba pila yo ya ka ka hok ka jomble nganget uno breu bula yo ya ka jing shisha nganget unli ya thu sha ka ni ka perthai ka badon ya ka ka jing lamler lani ki badang sha lamler lani kita ki badang sha shikor ban nganget habang adon ya ka ni ka jing shisha ka shintur jonga kamju sange ban ya thu how banget ne how bamnget ya ka jing shisha ya ka ei ka bau trai ula le ya ka ei ka bau trai ula pendep ha ka ding phna badom tang ya kata ngapla nga ya thu ru bah bau la yap ka ding phna ka sngi ka balai ula mi pat bau reu try wa im ka good news bau blay ba ngingi shakri dei blay bala pot dei blay bala smautung dei blay bala kalakndo nani ba kalad pay blay ba ngingi shakri dei blay bala mi pat ba dei blay ba im bala kiu nagata ka khndo shabneng habala sakhi da ki senran ki jangu na ulum olip kilai angsa barki angel ki ong kumba pi bo kiu shejrong kumju haganihi karukam unwan herken secondal ka good news kalong bu try bangingi shakri ru try ba im ubala kiu shabneng ban let ban krek ka jakana menta jonga jongpi but on sa one part one shao yang nga ba dia fi ka bamut kani ka perthai kam dei ka perthai ka bangingi shongsa ka dei tang ka yeng basa ka ba shipor ka bangin dan hang ni but habangila yo kat ya kata ka khubor kat ya kata ka good news
Kamdai yangi ken banchu sakut sak haju. Henrei bangin pong. Ya kata ke juti. Ya kata ke jingla kloy. Bangin ya lap ya ke gospel. Haki jaka barok. Utrali upa yangi. Ban lech ke pertai barok. Ban ya lap ya ke gospel. Hallelujah. Ban ya ke jing ya lap gospel sedang ha Jerusalem. Ha Judea. Ha Samaria. Bat syeduk ke bakut ke pertai. Ki kam apostol na menengkong ke dekat ke pra. Kong henrei piot diang ya kata ke bor. Pin long ken kinong pla ya nga. Hallelujah. Pin long kinong pla. Wa pila yo diang ya ke bor ke jong trai. Ke ni ke bor ke gospel. Ngam smol arain man pla ya ke gospel. Namar kalon ke bor ya nga ban pin ya kita ken ki banget. Hallelujah. Pila yo ya kata ke khubor jong ke jing shisha. Pila yo ya kata ke hok ke jong blai. Ba pi pong ya kata ke juti. Ya kata ke jing la kloh ya ban ya lap ya ke gospel. Ke kejat ke keren. Ya kata ken ke bor ba pin yat. Ba pin yu right lo halor ki besen halor ki nyang lar tham. Ba ki jat jong pi ken ban pen liem yau baman ba ulong ke depe ya po ki slajat ki jong pi malaki ke long basau ke dekat ke balai ke ong. Hallelujah. Fitip nam pidan ke bor ke jat jong pi. Bau Jisu ong. La pilarung sia kata ke Shillong ro. La da kata ke Shillong kam pediang tu kan terno eta ke domet agi slajat ki jong pi. Kamut ngidon ya ke bor ban kan tat ro ya kita ken ki bam pediang. Kadang ke bor ki selajat ke jongi. Tadeng ta ki selajat ke jongi penreb ki bor jong baman ki besen ki nyang la tham ki besen ki bakran ki jing pensoi ki nyang la tham ki bakran ki jing pang jistom. Bahi ki bor jong ke jing bam ngai baro ngila ban kan ter. Ha kita ki selajat ki jongi. Hallelujah. Laitli ka basau. Ki khtin ke jong blai ka ong. Nalor barok putat bapinda shim ya ke sti ke jingat. Daga ba pila ban pelip ya kisum ba meding jong ubaman. Hallelujah. Pidon em ya kata ka sti jong ka jinget pat. Pidon em ya ka jinget. Opposite ya ka jinget ka de ka jing artatin. Nane ka jing bam ngat. Balai bam ngat ka da kolong ba artatin. Bon ki breu ki bu jingkeli syapang ka ni ka gospel. Syapang ka ni ka ketin ka jong blai. Ki bu jingkeli yau blai. Ki bu jingkeli ya ka ketin ka jong blai. Panamar ka jing bam ngat ke jongki. Kido kat ya ke gospel. Tadeng ta ke tin ke jong blai kong pidon em ya ke jingat. Ka Bible ka ong ya kata Hebrew kat way in real kong klem ka jingat ngemla ban pen sngob hayo blai. U Noah ulanget, u Abraham ulanget. Don Shibon haga nega shiti shiki Hebrew ka kren syapang kita ki heroes of faith. Lai kita ki nongjob. Ya kita ki hero ki real crowd jong ke jingat. Ki belanget ber ki bela job ken. Namar baki langit. Hallelujah. Pidain em. Balangangat habneng ru. Kadon ya kata ke kitab juga jingken mau. Ka kitab juga jingken mau. Bat hatu. Antok nem ya ke kerteng ke jong pi. Kumuway na kata ki riuslur ki jong trai. Habau trai pa pi ban le ke pidon em ke jingat. Habau trai uong ya pi ban le ke ne bat le ke tai na ke tin pidon em ke jingat. Namar ke jingat. Klem ke jingle ke long ke bayap. Hawa pinget. Kamut berpihak ban le. Kebabel kong Jacob iwe arpuar kong utau. Banget bat ubam le usyukor no yala di. Lenong kebaar kot arpun riu kong ba. Ka jinget klem ka jingle kalong tikum kata kamet. Klem ka mensim. Kan le ayu kata kamet klem ka mensim. Ka lada kamet klem ka mensim. Kalong kabamut i kata kamet kadai kabayap. Kadai kawasma utung. Lap syunget klem dale kam dan jingmut. Badeng taban syuleru klem ka jinget. Ketaru kalong keba klem jingmut. Tadai yang ta ka umut ngihaban nget, ban le, ban bangi le ru, ngihaban le da ka jinget. Abu trai wong ipi ban le ya ka ka ina ka tin ka jong o. Abu ong kala ka mut, abu ong le ka om ka jing pen baptis le e kata, ba pin yo pediang yo men se ma koi. Wong ipi ba pin puli ka tin, abu ong ipi duai. Abu ong ipi Wanam tok syulek beya kata. Habuong ipi wanam klim syulek beya kata. Habuong ipi wanam bam itu ki jing bam ki bantei ki bam longkpu le ya kata. Habuong ipi ya ikum kiri khoi mdai ikum kiri jaklia. Kono ya katin ke jong blai nget ya kata. Barab pi nget pi dio ikan ya ka jing trai ke jong blai ya ka jim ke jong pi. Lada pidai ke banget, pidan ka no ka problem ke jim jong pi. La pidan ka no ka jinge ka jim ke jong pi. Lada pidan ke ta ke jinge ke be ka ba isher khai ka ba isatar sisa. Henry lada pidan ke jinge barok kita ken let no. Barok ken no akum ba mambeti khamat keding.
Lada pidon ka jingat. Wa Abraham namar bulanget u bless you. Noah haba ulanget u bleu lapen emi u. Moses namar ulanget u bleu lapen longi u tau nong yalam jak Israel. Bawan long senon uta. Unong yalam ba ais non yakaktin lani kata ka hukum. Badeng ta haba pipinget. Ken mau ka don ka nong ya kita kibanget. Ngini puli biang sa Jenesis Hebrew khatway in reu ka ong. Ngai klem ka jinget amla man pasu bhai u. Namar ka day u tabu wan hajan u blay ban nget ba udon. Baru long u ba ainong ya kita ken ki bawat ya u. Lada nget ngi pasu bhai u blay. Namar ka day u tabu wan hajan ju blay ban nget ba u blay udon. God exists. Mdei tang bu exist u day hi u existence. Mdei tang ba udon ndre u day u baladon bat u ban yai long. U day u balong bat u ba yai long. Na bam jikut shabam jikut. Ublay udon. Ba ulong ba ainong ya kita ki bawat yo. Lada pipinget yo trai. Piladon kan ya kata ka stick ke jinget. Bagane ke jinget ke jong pi kan ya dai pi na kino. Kisom ki ba meding ke jong syaitan. Un kawang ya pi na kamon na kadiang. Pi ka dagata. Ke jing pen shoy kinwan nang ni nang tai. Kinwan ke jing pen artatien kinwan ke jing pen septing. Rai pidon ya ke jinget ke jong pi ka kang ya kita kisom ki ba meding ke jong syaitan bat kin lep nak baro. Ong ke tin ke jong blai. Pidon ya kata kasti jong ke jinget. Ban pelip no itu kisom ki ba meding jong obaman. Te usom ude pen meding ban pen eng ya fi. Pidon ke jinget ke lip no ta ka ding ke jong obaman baro. Wan ra hai ke jong pi jinget kita ki lip no la pidon ke jinget. Ha finance ka kenyok ka kot ke jong pi. Kawan ra ka jinget ha kita ka bentah. Pidon ke jinget pino martatin. U blain bail out ya pi. U blain pelaj ya pi. Na kata ke jinget. Piat lam bagi ong long lembat pi lam bagi wa kinom telep ya pi. Piat lam bagi ding pinom ing lam ki telit ding kinom la ban jelia ya pi ong trai. Kanom cha ke bas ni pi. Wan ya mga haswa ju pi khoro khoram ngan pen madan ong trai. Kijing kang renong ki ba i komba lakut lat ya pi un puluet jin un pun pram u pum kiding pengkiang ki ba ka aglentia ki jong pi un ketiak lut ma u barok. Haleluya. Pidon ya me ke jingat. Marke ke barok kilong ki bala hauta ken u banget ong gekten ke jong blai. Pingetnya mar bom don wei ru bala ampun sange. Ya ke ke blai ulah temu. Pingetnya me kata di atiar ke basau, ke atiar ke basan. Kong, do shim ru ya jing da klik ke jing penim. Shim ya ke jing da klik ke jing penim. Ken mau ya ke ni ke wei. Ya pi la siu spa da ke dor. Om da ke ser om da ke rupa. La siu spa pi da ke snam ke jong kon lang brot jong belai. La siu spa la thiet ya pi. Pi dei ken kita ki bela redeem. Pi dei kita ken ki bela yo ya ke jing penim. Wadum ken sting. Ya la ke jing penem ke jong pi. Ka ya ke klik ke jong pi da kan ke helmet of salvation. Ken mau ba haba Goliath wi le thama ba David u de mau jong David u bla dei ken na ke Shillong ke jong Goliath. Ka dau ka long ba Goliath u ken sting. Wong le yu so new khna ret. Ngangai u la weng ye ke helmet ke jong u. Ba de hing ta ka pen suk yu David ban kawang yu tu mau take ban David na Shillong mat. Pong ya kata ke jingda ke klik ke jong pi kata ke helmet of salvation ke jingda klik jong ke jing penem wanom pelat ya ka pi let se ke thma kan mau ba pi dei kita ken ki bala penem ke jong trai bau trai un penem ya pi nagi chingele jong pi nagi ta gi thma jong ke jingem un penem un pelat ya pi un rescue ya pi un ya le na ka banta jong pi udon ha ka liang ke jong pi la dau blai udon ha ka liang ke jong pi wei bala abanile persya ya pi ketin ke jong blai kong uta ba po jong pi ulong ba kam krau bani uta ba ga perthai bala dau trai udon ha ka liang ke jong pi pinum kerdu ru hagi ke maru blai jonga on pendap no e ke jing kerdu jong pi kat kum ke jing kerai spa ke jong hau kres sa ke buram mang ketin ke jong blai Philippines sao kat kendai mdon ke kabam la bo try na mar udai ma man pen em ya fi tagada man nagas ni haba pidon naga thma kan mau ba udai ublei ban plat em ya fi naga no ka apot jong ka jim ke jong pi
un pelayem ya pi un pelayem ya pi sngo ko mala jingi ha ka duriau pi sngo ko man ngam jelop no ha ka jing ke jing le ha ka jing dap ram ka jing dap sya ha ki ke jim ka jong pi ko ba un ulok jong pi ko ba un pet no na pi la ne ula klem ya pi ne ula le don bor ya pi la ne ula le ki kam ki ba thala bula don ba syukor pi ka liang ka pisa ka tengka la sya syukor la sya shet ka la ka jing ko jong pi don na ka jing ka ba krau ka jing ko jong pi ken mau bo try un penem ya pi kan mau ya kata man lagas ngi kan mau ya kata wala da pimpa di kan mau ya kata bu try ulang nong penem jong fi kasam ka bar punyo ka ongom ni ka tin ka jong play u try ulang ka jing shai jonga ba ka jing penem jonga yanongan shifting u try ulang ka bor ka jing penem jonga yanongan shifting u try ulang ka jing shai ka bor ka jing penem jonga yanongan kawet tadeng taman lagas ngi kan mau banom lat no ya ka ne ka jing da khle ka jong pi ka jing da khle jo ka jing penem hallelujah king ya ka taman la ka sngi ken mau baladam dei menta la shai u blain pelat ya fi la dei kam dei la shai la shi sngi han rai pin lat kan poi ka por ba pin lat na ka ne ka jing pin lat na ka ne ka jing pang pin lat na ka jing kordit pin lat na ka ne ka jing yam ktang pin lat na ka ne ka jing salang jo ka jing ka jong pi la pi don ya ka jing la pila kopru ia kata ke jing dash jong ka kli ke jong pi ke jing da jong ka jing penem helmet of salvation kan mau pi pinyo abet ya ka e ka boble la kula refi kan mau ba ka jing job ka de ka liang ka jong pi ma pi don ba unong job ula dep job hang ni ka ong pat batu shimru ke jing da kli ke jing penem bat ka white lam umen sim ka balong ka ktin u bleken tadeng tapi de bendon ru ya ka ktin ke jong blai white lam men sim ka ktin jo blai ka white lam wan jing pi mat da kata ka white lam wan jing le pi mat da ni ka white lam pi da wan kita ka jim shoi pi mat da ka white lam namaru jisu hadin bula lek ban sha jing it sapu si sapu mit da ka ri klalon pen shoi mat da ka white lam men sim bolong ka tin ka jong blai bala pen liem kan ya kita ka jing pen shoi la pen ram ya kita ka jing pen shoi baro ka dei namar ka tin ka jong blai pi dan am ka tin ka jong blai tadei ta la pi 4 ju pule ka tin sedang man pule no la pi dang le seding man pule ka tin jong blai pule no what I ba pin up ya ka por ngan sapule ngan sapule what ju put namar bala pipi put kanum poi shula no no yo ba ba ka wan lap ke jin jar ke jin jopi yo ba ka wan lap ke jin pen shoi pin ngop la ka ngop klem dala sngo tho ro pin ngop hagata ka bala pon plak ya pi ken ka bala pen up shrip ya pi ka ba up ya pi na kita ki but tap ki jong paman u up ya pi da ka but bu da tap ya pi ro ban ngoi teli pi to ai ba pin long ki breu ki ba don ni ka white lam ka balong ka ktin ka jong blai ka white lam jong man sim ka balong ka ktin ka jong blai pi dap nam ka ktin ka jong blai pi don nam ka ktin ka jong blai ha po ka don not jong fi ka no tli ki khot kli la di ka no tli ki khot ngala la landet ka kan mau nam ka ktin jong blai na ka ta ka lenong na ka ta ka khot ka ongom no na ka ta ka kitab ka ongom no na ka ta isti ka ongom no pi kan mau nam long serious ban pule ya ka tin ka jong play komba pilet shi examination pilet to exam ngangai haba pila pule baro shimit kam dai tang ba shu pule klam kan mau andai pi pule ban kan mau ban to again haba wan ka ta ka exam kan ya ka ta ka paper ka pi de ban to haba ka ta ki jinkli bala sat kan ya khamat jong pi to kan ya ka wei po wei ki jinkli ki don shibona ka jim ka jong pi re la pi don ka tin ka jong play ka tin jong play ka dai ka answer ka dai ka jubab kan ya ka jinkli ka ba pi yo ha ka jingem ka jong pi bon sin ki break ju sa tang ki jingkli balai ka long ne balai ka long tahato balai i jang hato balai mi asngoi pi bon stang ki jingkli ka balai ka daw ka long ba phim dan ni ka answer na bar phim dan ni ka tin jo balai ada pi dan ni ka tin pi dan ni ka jobao hallelujah saga wei pat ka atiar ka tin jo balai ka khot ba khat pra ka ong da ka ba duai hala ka sngi da ka jing duai ba ka jing pat baro hau men sim duai halaga sngi daga jing duai ba daga jing kurpat baro au man sim kam dei ba shu duai dep rukam kam dei ba shu duai tang man shu pendap ya kita ka bala ong ba duai ban shu le tuk tak bangala duai ba ka dei tang kaniam kurkom ka babel kong ha ba pi duai pia ban duai au man sim hallelujah duai man laga sngi ong ne halaga sngi daga jing duai daga jing kurpat baro au man sim hau men sim duai hau men sim bakoi la pila duai hau men sim bakoi ya kata ka bapim nang shu ban duai o men sim bakoi unya site nam ta jong fi
Uman sim bakoi unya rap agak ke jing telat ke jong fi. Ya ke iba pin duai pim nang shu. Andre uman sim unya sat na ka manta jong fi. Ka Bible ka ang la people teach ki nong room. Kal nong ka pra ka khot arpun reu. Kum ju de uman sim ru ya rap lem. Ya ke jing telat jongi namar. Ya ke ai bangin duai kat bangin dei biang ngim tip shu. Andre shisha uta uman sim hi ukarpat na ka benta jongi haga jing ot hir ki bam laong. Lagi duai ngim tip shu ke bangin duai. Nalalangi dua he uman sim. Uday uman sim biarap ken ha kata jing telat jongi. Badai ma u ken. Uba ut hir. Ha kata ka jing ut ka bam laong. Dai ma u uba duai na ka benta jongi. Hallelujah. Pi duai na ma uman sim bakoi. Badai ta ka don kam ken ya kata ka jing duai ka ba duai man lagas ngi. How uman sim ong ka ktien ka jong play. Hallelujah. Bat nganget. Bu try nang ai bor ya pi. U try unang pensat bor ya pi. Duai man lagas ngi klem da tight. Duai klem da pot mday pot klem da duai. Duai hau man sim bat ga basumar syapangani. Daga jing minot bat daga jing perpat baro naga bantaki rukhoit baro. Kamu mut ngi haban minot aga jing duai. Bat aga daga jing kerpat naga bantaki taki rukhoit baro. Kamu lada pi duai nam taki rukhoit. Ngini i aga jing roi ga gospel. Ngini i aga jing roi kan aga hima ga jong blay. Bagata ka hima ba aga jong Emmanuel. U blay lembat ngi kan wanja haga ni kan nong ba aga jongi. Pi tip nam ka e ka bo blay unle. Lada pi duai ngini i pat sai sisin. Aga jing pen ki aga bang yimpat ju i meno. Oh arajar riu kampat long e. Ngini i kata ka jing tray ka jong blay. Bangini i aga kata ka kam ka bo blay unle. Lada pi duai ngini i ka revival. Ngini i aga jing pen ki. Ublay un taipat ya kata kabala kelan. Ublay un pelat ya kata kabala syate. Ublay un penem ya kata ki balayap. Bodu try un le ki kamba naga menta ka jingem ka jongi. Bat ya kene ka nong ba ka jongi. Lada ngim tat banduai. Bagata ka nam slam show. Ublay un man ka wiga man sim kan jatna. Ublay un penem ya baro. Baro kinwan syuka jing kala ka mut. Patolong pi ki biyay duai. Ki biyay dan menta kata ka jing duai. Hallelujah. Utray pun pawi nga. No Jeremiah lai pulai. Kani ka dekot ka ban riu ka ongkom ni. Hakmi ngan wan lam. Ya ka jingkot bat ka jing pen kia. Bangan pen kia ya ki. Bangan pen paho ki ya ka jing suk bat ka jing shisha ki bakar hai. Bangan pen pai pat ya ka jing long merau ka Juda bat ka jing long merau ki Israel. Bangan te ya ki kom ka ba meningkong. Bangan pen ko ya ki na ka jing bam hok jeng ki baro. Da ka baki lale pop ya nga. Ba da ka baki ki la rengkang persyak ya nga. Bat kum ni kan nong ba kan long hanga ka kerteng ka jing kemen. Ka jing ro bat ka puram hakmat ki judgment riu pertai baro. Kiban yok snow ya ka jing bah baro ka bangalale aki kin ship ting ru yaki kin kinyo ru namar bak jing bah bat ya kata ka jing suk baro ki bangala penyo aka kani ka long kata ka kentin ya ka bau try unle ya ka nong ba ka jongi baling ba ka ni nganget ba ka India nganget ba ka perthai kan yok mat kenya kani dei u blay u banle kumbau lakular ya ka Juda bat ya ka Israel kum takan ukularu na ka menta ka ni ka jela ka jongi lada pipi doai Pini ublay unki. Lada pipi duai ngini iya ka jing job ken. Mar kani ka jaka ka jungi, kani ka ri ka jungi, ka day ken ka ri, ka ba syate syak home ken. Lada ngingi duai. Kaktin ka jong blay ka mangin long kita ki ba khlain, hada ka bor ka jing khlain jungu, ba mangin king atir ken. Lada ngi king atir yaldi. Ngin job ken ya kata ka jing le man la kasngi. Ngin job ken ya kani ka ri. Ngin job ken ya taki mensim sya ka hima ka jong try. Hallelujah ki bor baman kin haban pat na ka ri ka jongi. Ki bor jong syaitan baro ki haban surrender ha kerteng ka jong Jesu. Sedang menduai nam ni kari ka jongi. Duai ya kata ka jing textbook ka jong men sim bakoi. Ka ba pimpat GE men no. Ha ka jing em ka jong fi. Ublain ka khoi fi ngin duai ni ka por ka bamenta. Try ngadap ka jing songok ka ba krai me ni ka por. Ya ka bang yo ban kren ka ktien ka jame ka ktien ka ba im ka ktien ka ba don bor. Ka ktien ka bam jukala ka ktien ka ba yaine. Ba try ka ktien ka jame ko try ka ktien ka ba hikai. Ba kini ki khon ki jame ki pediang ya ka ktien ka jame. Ki longken kita ki shipai ki bala penslek ki jome ki shipai ko try ki ba shlor ki jome ki shipai ki ba dap da ka bor ba da ka jingklan ki jome ki shipai ki bala king artier bhai ladi ba try ki shipai ki ba long ru ki nong job ki jome ya ka ba kin long kita ki shipai ko konrat ki ban pensngo bhai ya me ken yu bala thung ye ki ba ngai ko try ka revival ka ba man the pa ka ni ki jala ka jongi habangi kom ki shipai jome ki prayer warriors ki duai habangi ngi duai ko try kom ki shipai ki jome ngi ni ka jing job Baman umla syu bantu. Ubaman umla syu ban kom. Ubaman umla syu kan ban luti.
Ubaman uno melale don bor syuk ya kena kejela ke jongi. Ubaman ulong besyarem. Ubala syarem. Bang keren ya ke jing job ke jong trai Jisu ya ke jing penem. Ngini i. Bagi jing ya seng kidap. Ngini i. Bagi kita bendi kin teli. Ngini i ya kita ke jing ya syat ke jing ya lek kemen jangan ke pertai kin teli. Kiai ke jong pertai kin teli lot. Bagi ke jong belaikan dap lot. Ngini i ko trai. Haleluya ke ega bamen le kan nong ba ga jongi to khot gar pat nga me ong ablai tengan snow ya pi an pani gi ba kraw ke ba pi phim la ban tip ba ngai ko try ko ba ka tin chme ka ong nget ya kata ko try haleluya men le ge ba kraw men pani ta ge ba ba kita ka ba ngim tip a try ba ngim pat poi per khat ka ba ngim pat sim la yo i ko try da khmat jongi ka ta men le to try ni do ngi nget to try men pesat bori we ko try ba ngap ene ka tin pen ko bor ki ko try no ne ka singi menta kelong kita sipai ki jome ablai agar tengu Jesus ngadwai amen try jit sipai fi kieng atiar la di bangin i ya ka jing job ka jung try ya ka baun le aga ne ka nong ba ka jung i ba nang ne sekari India ba chika perthai barok ka wai blai ka jing sok lor kat ba fi sangi phone yang i pila amran sini ka office kebenan ni opor Nongthymmai Nongkhryiem ngi don nang ne banya dwai banya slok bat fi pinang yo bor syu Bafin nang yo si sok kanya ke jing skok tho. Bafin long kanya ban ya ik mata ki sipai ki jong try. Ku blai sibon ngin sekendo pat amen.